Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wat laya ka jing siang yo plang plastik ni artificial turf ha SSA Stadium kabaha first ground polo lala ban pendep henry menta kala sedang ban wan mi pau ki dak kishen jong ka jing pentrei torti badya kani la sak healing ba ka jing dap kamadan tang hadian komba ar kenta balarang uslap ha ka khat sau tarik unai lar jong usnam arjar ar pulai ha kani kanong ba ya kani kamadan la sedang ban pentrei na du usnam balala ha ka jing lot ka ba khat sau klor tam tingka kun thop lang ye ka jing penyang ye ki floodlight ki ba ampat syam lala man pendap hadu mentah dangshan hadian kat tu kat ni sngi balakut ke Megalia State League kate kamadan kala dap tang hadian ke jing slap komba shikenta madha kani ka sngiru la sakhi biang ya kate ka jing dap kate kamadan balahap ban pensange ya ka wei ka jing elek kai jangka under 20 4th division football league arjar pulai balapnya da ka Shillong Sports Association hapdeng ka Light Grow SC bat ka Maukria West SC hadian balakut ke jingil ekai jongka kelas dam pat amsham lala ban beteng shu e ke jingil ekai jongka kelamit kani ke jing pensange kalong hadian baki bor penyat kila ui ke jing bom long shu ban penyel ekai na kadaw ke jing dap bat wat kirang yel ekai kila syam shitam ban shut ya ke bol haki jaka balang ke hapo kate kamadan